Bangyay yu blay, ngin sngap yu kaktin ka jong blay na marklem kaktin ka jong blay, nginom la banim. Kung makamet kadon kam, ya ka do, kadon kam, ya ka ja, kadon kam, ya ka jinta, kadon kam, ya ki kpu. Kung juga mesim jungi kadon kam yu kaktin ka jong blay. Ngin yadway. Try ni kapor ngayon man ay ngu yeme, yung ni kapor ka bakoror ablay. Bagi kun ka jome ki tangan ki sliang kilawan siya ni ka jaka ablay. But try baki kilawan ablay. Ngangit minum pateli ki kilawan siya ka jingkaway. Matry ngangit baga ni ka jingkaway kan long ko kan rat try ka ba pensa jingkan mau ka jim ka jongki. Bangangit ka jingbam ko try ka ba men ay ka kambang banya ka no ka jingbam ka baga ni ka restaurant jo ka pertay ka laban ay. Haba meme ay ka ba bang lagi ba bang tam. Namar mem lapen kre ko kan rat try da ka kti ba da ka bor ka jong men sim jong me. Ipediang ko try ay ko kan rat bagi skor jungi ka men sim jungi kan pediang. Ya kaktin ke jamengin pediang daga jing kemen kerteng ke jong Jisu. Amen bar amen. Ngai ko blay firi we pui baro. Di pastor we don lang bat ngihang ne. Pastor maulong kurim jing iros bat ya baro lang ki para bangait bat baro ya phi we don lang hang ne kerteng ke jong Jisu. Kani ka pon kwa ban kren na gawai ka benta ba kata kalong na ka. Gospel ke jong u Marcos kalonong ga basipo. Kada khot ka ba saupun riu ter. Long ba si sin u Jisu layak lenti. Ban let che Jericho. Bat haba udang let che Jericho ong kaktin ke jong blay. Ki pat ba babon ki le bot ye u. Ka babel ki thu. Bau tau pat ba babon le bot ye u. Ka babel ki thu ong ni la don we briu bekerteng ku Bartimeus. U bamatla. Uniru usyong hang ta. Hagata kelenti. Bau da krong ong kaktin ke jong blay u ba uda makia. Uni umatla. Usyong hang ta hagata ke jaka man laga sngi. Ban krong nagibriu ki biyat lang tinang ta. Ay ba snow ba ay si yanga yarap yanga ba yarap yanga kong manlagas ngi ukaang manlagas ngi ukrong manlagas ngi udan ata ka jaka ba usyong hang ta ka jingim ka ba sosat ka jingim ka ba kordit mla ban lay isu hang ta. Kalawan ka jingkot lat yo. Usyong hang ni ka lenti ba ukrong manlagas ngi bat umat la. Baga Babel gitu. Uniu briu ju snow siapang uniu Jisu. Ladan bayatu wer. Ladan bayalap. Lesi ladan ru kita ki briu ki bai juyak songkrong lang te lesi le kita ki badeko leni ki bakumta lesi kita ki layo ya kalat ban let ya kendu yu Jisu bat habakila ya kendu ki layo chimpen kia ki wan ya tu ya kata ka ju ka kubor bu try ulapen kia ya nga baru Bartimeus ong ni si sala pen kia ai pingar nga kwa lang ya chimpen kia u yo snow ba u Jisu de unong trei ki kamba u bala ban le ki kamba ki pentip oh uladan we usenran ju bu tau di Petros ulat tong dok ha bro simit oh ulat di ban siu ya ka na syakya sorkar rum umla syuban siu kala daya uban syakyam no henrei namar udan u Jisu hakata ka step kaling ka batali ka jeng u siklip mat ka dap ulala ban siu no ya ta khajna ba ulala ban besai ka yeng ka jeng u ba de ka ba ulala na ka jing le ran ba na ka jing yap kumtasi wang hai mom takata shibon ba ki kamba ki jong trai utrai ulale upan sange wadi ki eryong umap yigi bapop upen kia yigi bapang gibi sitom laibu prasne mudan we breu usyong hata kapung po beses da buat utah breu layo kia u Jisu de unong le yigi kamba ulas snow kende ado kata bu yo snow wong lano bo ni u Jisu unwan na kane kelenti le yo snow yu ni u Jisu ladan bayat hu siapang ni u Jisu le yo snow ya ta kerteng Jisu ba dia kata ka bor ka ba udan baru wong lano ngan ye kendo inu u Jisu ka babel ki hu bu Jisu ulah kami lenti lanu unya kendo andrai u Jisu kata kesngi wan ya na jan jong u ya na jan jong u bana ba ulio sngo ya kata kacing sawa kacing kenwin jong tau pat ba ulah kli we ta bakila ong ulong u Jisu ubawan ya lenti nang ni ka babel ki thu hang ni haba ulio snow ba u Jisu bana Nasret ulah sedang ban kerpat jam ulah sedang ban perta Wango Jisu kono debit to isen ay nga. Ken mahang ni bau ni uklam ong Jisu to pen kia ay nga.
Try Jisu ngadi bomatla. Penkia igi kamat jengau kelam ongkum ta. Ongko Jisu. Ukono dibet tu isen ayanga. Tu isen ayanga. Kababal kia tu. Bakat ba. Upertagum tala don ru kinong pensange. Sengap carpa matla. Sengap car unang perta. Dan bang na lor ka matla na lor ka saitla. Pagajing perta ka jeng Kalalong haduk kata-kata. Kabula perta om tang bu penjam yala ka jong kesur. Henry ula perta da ka download. Kajing perta ka jong da ka download. Kala kata ya ka download ka jong try. Kelawan ke connection sebak kalaya day. Bau try ong dan bakot yang ulah sengap. Bantau layo snow ya tau beriu bakaang. Kababel ke ong bu Jisu ong iu to kot iu. To kot iu sini. Bat kum takila kot iu tau bamatla. Bau ong to kermen to yengru u kot yame. Habau Jisu kot. Kita gisenran ke liban kot iu. Wong yang nang to kerman yang ulah kot ye me kilat. Wong shisha ulah kot ye nga u yang jot nang ta. Baka babel ke tu bola lot no ya kata ka jan kop ka jong ulah lot no ya kata ka jan kop jong wong shano. Pananda bola poi shu Jisu. Ka babel ke tu bola yang nang ta ka babel ka ong bola lot ya kata ka jan kop ka jong berat no ya kata ka jan kop jong Ula let show try ula yang jot nang ta. Ula wan show Jisu ba Jisu le tu bula ong me kwa bangan le ayu ya me. Wong to isnai yang Onda bula wan na kamat jong Jisu keliu. Me kwa bangan le ayu ya me. Bartimius klembun ketien tat. U klembun ketien. Wong konong hikai bangan yo imat. Bangan yo imat. Jisu ti ula ong to kilit no. Kata ka jinget jong me kalapan kia ya me. Ti kumni ru ula yo imat. Bola bot ya Hagata ka lenti. Kabas ngobang man berkat. Ula yo kia hang tahi. Bara bola yo kia ka babel gitu. Oh, klem lej pai shu sya kata ka jaka krong jong ka Bible ke tu bau niu breu ula bot ya Jisu. Kwa ban ong hene kesngi. Sibun ngi danang ni bangin bot utrai banga joong. Ngadang keli pastor meneong kanungut ki kristana ka berthai. Kidon kumba arspa san pokror. Arspa san pokror kidon ki kristan haga berthai. Banga keliong ki muslim kan no ki muslim menta ki la ajan poi sya ki arspa akror. Tengok nga ki bun ki kristan kadau kalong namana do mendai la syukha ya ki. But by default ki la long kristan takadau ki don. And very slowly kini kan number kadang decrease. Kata kadai ka jing sisha baladangi ngi kwa sisha ban bot yu try ngi haban siu da ka dor ka barem. Munu kwa ban siu dor ban bot yu try. Kini kipas ba kisibut namar bagi kwa ban yo mdei ban ai utrai usngobang ban ai henry uongru to shimru ya gani gading pana to baru kanungut ki bakloy ban ba ding pana ngi pelong ini ke Jesang Healing Festival ngakwa ban ong ipi ngani kesngi ngakrende bangani impress ya fi bapin sngutenat ban sngap ya gani ke kubor henry ngakwa abo trai un kta ka donut ke jongpi bapin nami nang ni pinomlong tang ki kristan ki basyubut ya trai henry pindalong shisha kita ki nongbut ki basiu ya kador ka Bible ki thu hang ni bau ni ubriu ulang ubamatla ki don shibon ki briu ki bamatla hakani ka perthai Henry ka ni ka sning am kwa ban kren ni ka jing matla ka bakan jado. Henry ka jing matla ka bakan jaman sim. Babon ba lada kren ya kata. Ki ba matla ki bon palat ha ka ni ka perthai. Ka jing matla mano ba pen matla ka Bible ka ong bodon utau blai jong ka perthai. Ar korin sao ka ong u blai jong ni ka perthai. U ba pen matla no ya to ki khamat ju ki briu kanang bakin yu I ba bakin nget yo Jisu. Udan ublay jong ka perthai uba ai ya ka jingpang matla baginom yo I u Jisu dewe baginom I bagilong ki pop
bagi nom i bagi don kam yu nong penem upen matla ya ki gyong i biang kum ni kum mangingilong le yu ban but yu tau Jisu upen matla hado kata-kata ong ka biang ke jim ke jubi shulet jing seng shudan ba kerteng ha ka balang la biang upen matla ong la biang usim ublai jong ni ka pertai bala khat yu usim nya ka sun upen matla iki khmat Sibon ba ki briu ki bamatla fitkan mau ya kan heru ladan uwei ha ka Bible ba utau dei usol jong ka Tarsus udai uriu ubar shit hamba ha kan yam uriu niam ubana kat uriu niam sisa pinda pet ya ute jeng uriu niam lapan mala iki khamat jo uit palat iki kan niam ga jo hado ba udu yo snow iki kristan bagi don kata ka snong a Jerusalem ba uda penlong ya kata ka ban pen khibor iki pa bat ban lek kawang mau wat yu Stefan man penyap na sunan yu para bu yo snow wat iki kristan bakala don ka jing sitam iki po Jerusalem ula pen khibor iki pa ban pen kulumar ya kata ka kenhon ka jong trai bang tala pen sitam iki ki pet chani ba chatai kalon ko kenhon ka bapoi sepot Damaskus baruangan lej ban wat yikineru ban anda habaula lej daga jing temu daga jing mot bangan lej ban pencitam yakini kinong but jong tau Jisu wei tau Jisu wang labiang tangakan yam gabarim kajika jong Moses kisibokom kalabiang yang ngim dan kam so yu tau Jisu wei paluta ngim dan kam udai ba it nyam udai uba matla haga jing long nyam jong Banda bau yahat hata kelenti ban poi sa Damaskus siteng lenti utrai upau klek de galile uya snow ya ka sor ka bang sol balai ma pen stam ben nga baru pa ji ki man o me dei wai o nga dei Jisu ka Bible gitu u Jisu ya kran direct baru sol jong ka Tarsus mga na Jisu ba may pensitamban hangta ka Bible gitu bagi kamat ke jongu baka ta ka jingmat la ka bagan jaman sim ka dami na do ka bagan jaman sim siya ka bagan jado ki dami na ki sarau sunan haki kamat ke jongu yo isu sunan baka ta ka jingmat la ka bagan jaman sim ka dami siya ka bagan jado na sunan kidan kibriu ki baka ta ka jingmat la ka larben hado kata-kata habaki mi isu ya ke hidu usol jong ka Tarsus ka Bible ke itu anda ulai kendo yu Jisu lamat la barabala pen mat la yang tiki kamat ngasngau bau trai udah kolong no ya kata ka jing mat la ka bagan jaman sim ga jong kada mi isini ka kamat ga jong lai sngi lai miet klembam klemdi wan wa anania su syakri jong trai udwai bagi tiki saro ki hap bau udah yu yu trai ngasngau ngidon kam kum ya kata ka encounter ga jing im ga jongi bangin ya kendo ya try bangin ya kendo yo kababa gi to wat ki senran ki jo hadin bala sanar penayo try arngot kile pet yap she maus bar kilaya yat badu try kata ka lenti she maus kilaya yat na do men step ado janmit henrai kem yo Jisu namarba kata ka khamat ke jongki kelalong kembal tap lup ya ki lapen thami ya ta ka khamat ke jongki Bakim itu you try. Ubaki giit. Dan si buat gibriu gibut you try. Rekim itu you try. Ngaju dua ya kan yang try ngelak buat kan ni me. You abang empat itu ni me try. Try kan ni ngedon. You abang empat itu try to play ya ki kemat jong. Play ya ka kemat jong ka nong ba ka jong try. Play ya ka kemat jong ka India. Play ya ka kemat jong ka pertai. Bakin yo ya me try. Ka Bible ka ong bau David udwai ka jing duai wong tu pen pet gi kamat jong atrai bang laban gi gi plana ka an ka jong me pen pet bang don ka jing matla bang yo gi ka plana ka tin ka jong me trai ka tin ka jong play ka on if you play Ephesus ko long man kang ka khat ba khat nyo khat pra kong bau play u Jesus Christ bau trai jongi u pa ka brongun aya fi ya u men sim ka jing start ka jing pen pau ya ka jing tip sa pang jong u bon pen shy ya ki khamat ka donot jong pi ba pin yo tip ka ka long ka jing kerman ka jing khat jong u ba ka ka long ka ta ka jing kan rai ka buram jong ka benta jong u ha ki ru khot ba man pet ya ta ki khamat ka jing mot ka jong ki ban pen
baca tak kamat bagan zaman sim ke jongi bangin yu bangin snow tu ke ke bau try la le ke cing ke jongi balai bau try la khot yang ni bangin ya dua ya ke kami bau try pen kia ke kamat jongi bangin yu ya ke buram ke jongu ngin yu ya ke cing long khot ke jongu ngin yu ya ke bau ulang namaru syong ke ket baru sencar baladangi utrai ngangat kajing im ke jongi kan long kajing im ke basyap tiang. Amen. Ladangi snow tu utrai ulang ngem not ban le kul mara ke jing im ke jongi. Ladaki khamat ke bagan zaman sim ke jongi. Kala pet ban yu ke jing ke jong trai ke kham klan bor ya kan no ke bor jang perthai. Pat ban yap rum salia men ngini pet ya ke video kumno. Baki kristana ke por ke jong nero. Namar bakila yo Jesu. Namar bakila ya shembadu. Namar bakila ya kendo yo. Namar bakila mat yo ha kecingem ke jongki. Wat ha ka por, kila bu ha ka Colosseum, ha ka stadium ka bahe. Oh ki Rome ki shong saudong nang ta. Oh ki a cheer, ki a command, ki le command haba ki kristan ki dan hang ta bala pelat ya kita ki sing ki batengan. Kimi na kita ki jakak bala bu ya ki wan ban kenrup ban patar ban penjat ya ki Henry ki shong hang ta ba ki syuruai. Kami semula siap tiang buat haduk kajing yau. Namar baki lagi ya ka buram ke jong trai kum bau Stefan ru. Habaki lagi kawang mau ya Nganget ki mau ki long ki sponge empang. Wi ka buram ke jong trai. Ka belong so amazing. Utrai ukwa yangi. Baun pen kia yangi. Habalong ubamatla om tangu ulang ubamatla uni ubreu haba umatla ulang rubadok ubar timias umdai ubreu beruspa udai unong krong ong gektin ke jong blai kan mau ya gani wei breu ulang ubalengkut akamat jong blai namar ka pop lapen lengkut yu breu ka bamut ubreu dan ai dan ko ini ke balang apol de kaya kelas no tof bahai la dia kas no bit kas no biang haduk kata-kata ketin ke jong blai ka ong na ba paong nga ka beriu bang alapan manspa ngam don jingker do ai ruem bat pai pam tip ma pa palong kata ka balanot kap ong trai ka ba jinjar sat bat ka baduk bat ka ba matla bat ka ba lengkut compare ubriu urus pa udan kror kat no ndrela dakim don yu trai kidai ki baduk usam la reus pa ulawan au Jesu ong usong tu budan kami ka jing penem uangan le kum no kono hikai babangan yo ka jing penem u Jesu ai tak dakaan uang menum klem menum tu sekilam ler men buram kami pa ong adep le ikas ai ngadang duna u Jesu ong kilik dina yegi barok ke memedan ai sike beduk basebut inga ong ada kata ka etan namar ulang obereus pa aga baken jedo ndreu beduk aga wang jaman siem utrai ong kilik dina ba men reus pa berat no ia kata kajing sengurus pak jong me sengau tu ia kene bau Jesu ledap hikai kene ong suk kita ki baduk aga mensim naba kinyo ia kehima ka jong blai ladangim sengau tu bagi long ki baduk haga bagin jaman sim da lele ru nginom la ban krong no blai ban pan ban kerpat no blai ladangi sengurus pak no leu tu Jesu am lele ta jing bisar kata sepai trai lo jon waniu tu trai na adu mendai ka juhi kai kata babel ka ong baro ngila le pop ngila do leno ka buram ka jong play ngila long ki baduk ka kamat jong ubreu ulang bamatla ubreu ulang baduk haga wagan jaman sim ubartimias usyong kata kecaka barakat baudang syong nang ta ulaya snow syapang liu Jesu ulay asngo badan balapan yo asngo yo kanangot na panang jungi kibla itu yo Jesu ngipin itu yo Jesu sakiway ka Bible ka ong yegani la pilen no yanga hakamat kibriu ngan len ipi hakamat ukpa la pi pla yanga hakamat kibriu ngan plaru ipi hakamat jongkpa ngaju ong yegani baladad dang deha perthai la dak habaga deha ka perthai ka deyangi ban pin itu yo Jesu sakibriu la ngingi lenno yu Jesu ngiong ngimi thu ni Jesu ngimi thu yu la daki nang don ni perthai trai ong kam lele ka don ni perthai sai pet dai poi sebeneng mara beneng pile mami thu inga ni perthai sabeneng ro dong pidei manu kum tu
Try Jisu ngelawan Ciling Festival. Ni try ngelawan IT. Ni try ngalem tani ngalem jeseng pani. Try ngam itu evi. Kelempet itu emang film jupla emang. Ladang ilek kemam itu try ni pertai. Kemam magalong dapat siapa nengru try ulek kemam itu ini. Tapi dia kata nganget. Pipi long kinong pla ke jong try. Apa pipi lak mat yo. Ladang pipi pat mat yo. Tu mat no. Marga ktiin ke jong blay ke ong to kami. Ba to pait mo try ulang baba. To mat ru. Ba ulang mo baba. Amen. Try ulang baba. Kami siya. Kadai ka bantay yang i ban penyo snow. Ubat himaya suliyo snow ba don balay lap siya pang ujisu. Day yang ta baga dono jengu kada kende. Haba udayo snow ba ujisu ya kada kalenti. But pitip nem. Kani kada kasien ka bakado. Ka ba ujisu wani at nakata kalenti. Ujisu hadin ng tao klamya chu si Jericho. Kaladay u banlet siya gading na. Last opportunity. Kakabo ka bakado. Badeng ta habaw layat ng tao Jisu udah pertada kaktin ka bajam baru ang tu isen ay nga berkata kaday ka jisisya. Ngingim la banong try le kum tamo yang ngala le kum tahay me nga si ay narpukpuk ya me mla ban bribe yo try mla ban tit yo try banong nga deserve nga de hak ban yo badai ta kaktin ka jong try ka ong yaga ching isen ay nga mon yaga jing kanya ujisu yaga jing isen ay nga mon yaga jing kanya kadai ka lat ka bakado kaktin ka jong blay ka ong Proverb arpunyo iwe ka ong wat pensarong yelidi syapang kata ka balasay na ba memtip ka kanja kata ka ba shisngi Proverb arpunda iwe ka ong utaw balas neng yu bonsin open yala rendang on penwet kendit yu bagata kabam dan syo ka jing sinasyo yu Lukas katlay arsaw san ka ong tupen ban sut lang ba kata ka kerdop ka bakim maranda lakang utaw tray jong kata ka jingkang ya kata ka jingkang mla syo ban rung Bartimaeus uklem pelatno ya kata ke opportunity ulah kaang syauterai. Tu isen ayanga. Mereka Bible kia tu bautrai. Abau ni beri ulah kat ulah yo snow. Tu isen ayanga wong akwa. Badan ban kat kerpat ban isen ayaki. Si saya ke jing isen ay ngaman. Uladan away uparisi uang ngalale kumta ngalaay gweni spo ngalaju perlong jing sa jingit kumta ter uang ngangamlong kum ni unong krong uang isen ay nga try. Pero Jisu ang uni unong krong ula akambona kay hima ke jonga. Banyame wasno ba me bianglot ya ke jing snai ngamon ya ke jing kenya ngakwa ban yo snow hagan ni kamit ong utray katno gi ba khot karpat ya ke jing snai banong try to isnai nga bangatip ya ke ne ka way dan do way pat ubala ban isnai pi na loro Jisu dai ma u ba isnai palat ya pi takaraw kang ya ke jing snai ke jong Mdan away pan ubalaban ya pi. Mdan away pan ubalaban sengoto ya pi. Mdan away pan ubalaban ki umat jong pi. Mdan away ubalaban kata ka jing pat ka jing luet ka mensim ka jong pi. Udah Jisu. Uboyo ilot ya kata ki ya ka jing im ka jong pi. Ya kata ki korok kalam juga jing im. Ya ka jing ka jing hele. Ya ki problems ka jong pi. Udah itang Jisu uboy isen ya pi. Pia ya struggle saka pop pilamut ban light kawan kumju pilong kumju usoitan ute site ukom sikom ule don bor lo jingim jong pi ute ya pi upen sitom ya pi upen long merau ya pi reu trai ngani kemien ngakwa ban yo sngo don ki ba pertatu isna nga don kita ki ba pertajam ki ba try isna nga try kwa ban yo sngo kita kesor ya ka jing isna nga man ngamon menle ya ke jing isen ay fi ong try amen
พี่ดอนละก็จงกจิงเอะกจิงเละกจิงเอ็มกจงพี่ไงสันเอะพี่อุตรายฮับลุยสโนยากตากจิงยามยากจิงเลนยาร์กิลาดอนรุkita kibrio hang ta kibalakwaan pensange yaka jing yam yaka jing lenyar kajong Bartimayos haba pi pinkang syutrai undan uwei uban pensengap jari pi bau tau di soitan nong cheese ngap labiang ublay snow yuto jing yam kajong vi kano pi bilayam kano pila duai pi jubab mi em balai pinyam kibreu kia kiyam tang simit armit stio artayo kiyong la thach ban duai ni balai memyo snow iman ni balai memyo iman ni balai iman me te mo turai o te me don tep shola lai le er kata ka jilum mesim uneu breu what happening ka opposition what happening kata ka jing syak hanglat henrei shimla sange ban kaang shau jisu bangangai dan apa yang jang pi bila kaang labun senam usoi tano juan man sange efi mereka kwa banong efi haba pi khot hagan hega mihen utra uyat na ganega jaka yo ba gade ka sin ka ba khatdo ngam tip yo ba unam wan ya chu aga chingim ka jong pi nga chu i gani haba utra ukta e ka donut jong pi pi snow ba ka don ka jingkran wat num pen e ka donut yo ba ka donut jong pi ka e no sendon yo ba pinum yo pediang shu yo trai bu trai unum yo long trai shu ga jim jong pi yo ba ka e ngum ka donut jong paro habu trai la le sibun ki kamba andre upen e uyai pen e ka donut ba ka e senan tedan ka ka donut jong u hadu ba kada wan ka khlam ka ba shirkai hadu banda penyap no ala shim no wat ya ka mensim ka jong khon jong u jat senan ka senang jong u duk senan ka ta ri ka jong u tangha ka simit nomor belapan ya ke dono jango wanom pen kat bau trai udang keren ya fi yo ba pinum yo sngo shu kata kasur lanoro udah kaya lor keding penau yo ka last chance lada wong ap syuamo ngan pen sanit mi jisu mer pen nang pediap rema usung tu bakal ka last chance upediang yo trai to we biet usngo banang imbe yap ngalor ka lepop udah inong pop sisa kata sarung di palat. Badeng tak ketinggi jong try ka ong. Baba ula perta, ula kaang, uang isnai, ujisu udah yeng. Kada penlong, ujisu udang ya tu yeng no. Tak, ungkai kita. Tak, kada ya kada ono jongo. Dena Jeremiah lai pulai dekat balai kau untuk kat kerpat ingat dengan snow ya bi ngan peni bi bakragi ba ka ba fim tep kat ngan peni bi ka ba pimpat ji ngan le ya kata ka ba pimpat tep ba pimpat jumodor kat yang ane ka babel kong amo san riu kong to wat you try tefinim Isaiah san busan ka dekat ben riu kong to kat kerpat you try what you try ka ba finala ban shem to kat kerpat you ka budang hajan udang hajan khot no yau wat yau kan badang laban syam nomor lalai yang talalai khot yau pin yo em bau ni ulakan mau nganget gini khot naga testament ka berim yo i jisu tang unong pen khia yo i kham krau ban unong pen khia namar gini ki babot yo trayam ki dei ki bre ki bishubot namar ki snow ba jisu udai to mesaya ba kenjado abawan ban pelaj merau yiki naga jisu syar jong ki rom Mesaya, bunwan menyele, ya ka himarom, bat maun penjat ya ka himarom, bat makigin yo like load. Namar kila tat ya ka khajna ka babon, ya ka jing syaban ben ka babon, kila ngia kila tat ya ka ta ka jing syale ben ka jongki, ki duai man la ka por, ki khmi ilenti man la ka por, na do kita ki rangbaling do, ki nongtho, ki farisi, ki khmi ilenti to Mesaya, bat anda habu jisu wan shisha. Kim yu I uba ulang utau Mesaya. Mana boleh itu orang kau yang budaya Mesaya, kita kena ablang berat, kita wan, hak kita cakap kepala kau terai, kita yo Mesaya, kita kiri ustad, non kita kiri orang lain kot ustad, mending lain kot ha, tang melawan rak lain teli kita kiri gift, kayak keksiar kamera bagi jing ubi, kamut badan lain kot, kiri ustad kiri sibon, kini kiwan man mani terai.
Kibabon kibot yu try wat gini ki apostol ki jonguru ki senran ki jongu kibot yu namar kinang mudur bet ba uday military commander jongki un salong uta commander in chief jongki ba un sayeng ban ya le ya ka himarum ba deng ta paladan arngut na kita ki senran kadon ta ka kemi ka baong try man pensyong ni wi kun jong asni na pensyong ni wi kun sini mo try so bahasa ai cabinet rang ki haka union government ka jong me ai we home minister, we finance minister. Kina mudur bau Jesu un seng ya kata ka government ka batamai ha Israel. Jesu ang hato kila mo. Ban sya ita ka jinjar ka bang la sya ban yo ka jo ka jing pen baptis ban pen baptis nga. Ka jing pen baptis jong ka jing jinjar. Kila mo. Keng pai phang gini. Nganget Bartimeus namar bola yo snow yo Jesu nganget Wala daw long ba malaus ngutu agad ka mensiem. Bau ne uday Messiah unong penem jonga. Uday u Jehovah Jireh, uday u Jehovah Rapha, uday u Jehovah ublay jonga Jehovah Shama. Sidenu u Shalom jonga. U ngutu bau kaang. Baraba u la kaang u Jesu dayeng. Ula pakot. Utrai ulap hakot. Tadeng tau ketin ke jong play ke dan sibuan ke dekat. Wong tawan hangafi. Barok ke batat ke bakia ke jingkit wan hanga wong. Ukot ingi wong wan. Pisung ukia ke jingkit wan. Pisung utat ke jingim wan. Ngakot ye pi. Kau jar ke do basliang tuwan wong. Tuwan tu di nanga naman ngalong kata ka waom ka baem ka betu jabi. Wan ngalong kata ka waom ka ba finom sliang syo, finom ngan syo. Lano ka jim ka jong pi ai kata ka om ka nong Samaria. Apa ula syong at hakapor baladi kata kaniam juga jinglai ula pertanang tawong. Kau jat ka basliang tuwan hanga. Yanis long menyo dekat lai punyo. Kau jar basliang tuwan hanga. Kababel ka ang labi puli no Isaiah san besan ka dekat ka beneng ka ang ngini puli ka ketin ka jong play ka ang kumni kau jarus liang tuwan syakium baru tahu bam dan sebai wan to thiet bat bam wan kain to thiet ka wan bat ka dot klem sebai bat klem dor wan ngan ai happy namar ngaladep siudor manga ya kata ka dor ka jong fi One. Ujizu kot. One. Bartimaeus. Ngatip ya ke jing jar jome. Ngatip ya ke jing matla ke jome. Ngatip ya kata ke jing long duk ke jome. Ngatip ya kata ke jing long marway ke jome. Ngatip ya kata ke jing sosat ke jing im ke jome. One wong. One teme one. But kum ta bran ulawan sya utrai. Baraba one ke babel ke ong ula lot no itu ke jankup. Jankup jong ke jing krong. Ulalot no, ya kata ka identity ke jong u. Kinong krong kidon ya ke jankup ke jong ki. Ba ulalot no, ya kata ka jan krong ke jong u. Kaba smau tong, kaba jaing, kaba jat ulat no. Baru berat no hangta, haba unlet show try. Bagani kalong ke jing shisha. Haba utrai ukot ya pi. Lot no, ya kata ka ba pipi pong. Bo na pedang jong i pong. Ngikup ya ke jing sarong. Lot! Ya kita kijangkup kabolong unga mat ya dap syato gibreo ginong yu dap syato berat ya kata kijangkup lechau tera amen lot ya kijangkup jong kijing snow breo baro lot ya kata kijangkup wanam snow hak wanam snow biang wanam so mar pidai balen khoi kum toro ngimdone we've got nothing to lose lanang ibrat no ya kata kijangkup namar kam dondor ram Namar kata ka jankup, kalongkum kata ka serdap jot, hakamat jauh try, ka serdap jot, kata ka jing lehok ka jungi, ka jing snow hok ka jing snow riuniam jungi, ka datang ka serdap jot, ka jankup ka jungi, kalongkum ta hakamat jauh belai, wanum kup syuk ya ta ka jankup, ka badaitang kata ka janjot, wan jauh try, berat no alot no, habau try ukot ya pipi nomlak benlej, dah kata ka jan. Kabajat jongpi berat no namaru try apa fi wan syau un ai fi da ka jankup ka batamai
un ben kop ye phi kom bo khon sorong auria wan chok pa ula ben kop da ka jan kop ka batmai ka jan kop jong ka ching ero ka jan kop jong ka ching mani ka jan kop jong ka ching pen em ka jan kop jong ka hok ya ka ba utrahi un ai happy mdei ka ba ngingi thiet hi dala de ula berat ula lai chotrai bar haba ula lai chotrai ka bible gi tho u jisu ong ula kali u me kwa ngan le ayu ye me melayam ni do menen ong trai so snai nga jisu konu david to so snai nga me kwa ayu bangan le ye me kwa ayu bangan le ye me bat uniu brio wong bangan yo imat tangga tawo bangan yo imat hagata ka klip mat he ki khmat jong u ki pet baki di inen kong ya utabo bhabreu ni ki bhabreu tam utiu lili jong ka penthor utiu kulap jong ka sharon u klor step u bapnai u bhabreu na ki bhabreu u yo i yaw nong thao jong ngangat ka ching khman ka jo hang ta u do mangan yo imat ba uda yo imat chisha henringa kwa banong ngipi uda u jisu ha gajing sha uba kwa u ba unyo imat nengkong u jisu kwa engi banginom shongsa ha ga ga jingdom u yai khnang nang ta ba u tep ba u dan u bartimayas u yai nang ta namar u tep u dan ha ga jingdom jo ga jingem namar ulawan ma u jing shai jo ga perthei ulawan ma u ban ai jing shai ulawan ma u ban ai jingem u trai u angnot ban ai jing shai ban pen khia ye ki khmat bagan jaman sim ge jongi bangin long ki nong but ki bi shisha ka babel ka ong hang ni bon da ba ula yo khia ula but yu trai u khlam lek phai shu sha ka ta ka ja ka shong nong krong bu lek krong bi hang ta hadin ba ula yo khia ka de yang ro hadin bangila yo ya ka ching penem kam dai shu igi ban lek pat sha ki tu ki kam ki berem ha ka ni ka miet u trai ong ro pi kloi ma ban but yang bala ba bot yu trai mdei ba bot namar fi ong ladang bot bu jisu te don kam ke ke ngayo lut wanum bot kum ta ka de jing bot arsap fi bot yu namar fi e jo tadeng tai kwa banong fi u trai ulayap na ka banta jongi khnang bon pen em yangi bangin em na ka banta jongo amen ngasngo kani ka jan mi ka banta kani ka healing festival ka dei nam ta jongi nang kong bangin long hil hakata kamen sim ke jongi bangin long hil ataki khmat ke jongi bangin i utrai ke ba ulong namar habangi i u ngin lech ke perthai ban ya tho shapang jo amen